Ka jing tho na uri rang ba uba srombel maudo. Tugin puli ka kumba kalong. Ka politics kamla banwan ra ka jing kala ya ka jat benreu. Shuaban poi syakamat ka bang kadeu ngakwa bapin singu thu shua ka eka politics. Kat gung bajing matai jong ki political scientist ki ong baka politics kadai ka jingale nak bantaban yo ya ka bor senchar. Struggle for power. Kai ka bor senchar kata ka power. Ka bor senchar kadai kata ka jingnya dai ka mut ka religion. Ngakwa bo ka jingkeli kamtam na ka VPP ka parti ka bakwa ka jingkela lengba ka politics. Kumno pinsdang bat nangno pinsdang banwanra ka jingkela ya ka jaj banriu lengba ka politics. Kum ki pajba ngimdai ban singut ho bakla namar kat kum ka history bat ka jing shisha bat ka jing singut ho ki babun balang ka bangilap ba ka bala ban wanra ka jing kalai ka jaj ban riu ki dai ka thama ka yo ka kot economy kalong ka bas ngusi bakidon ki political party ki bapendon kam bakla haka kerteng kari bat ka jaj benriu tang na kabanta ban yo jimentoy politics ngashimru ka kabu ban pensai sakitu ki bakan thok khlem nong rim persya yang hadin bangaong baka VPP kamdei ban shimenta yaka election MDC lada ka kwa yaka article lais pa nyophuai ngasukwa batai klum lang kumne hadin badon way ubriu baltip kerteng kum umadia lalu ubala persyang ban penwei badia lamba kala yakipaj ba apaka artikel lais pa nyepoi G ha Mizoram kapan klan shosho yaki district council ka district council ha Mizoram ka klem trikam lud ha baro ka way ka jela kumbalong ha Meghalaya kirukom trikam jongkiru kilong kum ki regional council ki per bak labak kumbalong ha Meghalaya ka sorkar India kan sependo ya kita ke district council la Mizoram kumbala kadeu hak 6 schedule paragraph 20A dissolution of the Mizo district council ha Meghalaya ka sorkar India ka aire ka paragraph 12A namar omdon article lais pa nyupway katba ha Mizoram pat da ka 12A da ka 20A namar kadon ka article lais pa nyupway G siya perkat sani baha manu bapenbej bat yalam kelaya kipaj ba